Kajing shisha shadien jong kapuriskam. Kawe kajing shisha shapang ki khana puriskam. Kalong ba kisngau ba kilajan long kiba shisha kiba ngilajan nget. Kumno ba kaperthei barok kawe kabatai kumju shapang kapuri. Hatu kalong kabashutia ban keli ba hatu kilong kiba shisha. Hatu kini ki shiteng brio shiteng dokha kilong ki bashisha. Ki scientist bat ki nongwat benya kila persang ban ti benya shapang kajingjia kini ki puri. Ha kini ka video bamanta kasngi nginya pet yak kaba kini ki scientist hadien ba kila ti benya kidan ban ong. Shua bangin rong sha kini ka perthai jong kini ki puri. Wat kalat ban subscribe ya kani ka channel bapin yo kijing kentip bat ki khana bapela bat bapin long bakloi tam ban yo I ya ki video baman kasngi na kani ka channel ka Webster dictionary kabatai ya ka kantin puri kabamut kajing thau kabadon ya ka kli bat kamet jong ka kanthai brio henry kabadon ya utdong dokha. Layaturu ba udan upuri shenrang bagi khot merman bat kamtam ya kapuri kenthai baki khot mermaid la juyo I bala thaudor yaki hakikot bat ki film bat kabaponam tam kalong ka Disney movie shapang ka Ariel kabade ka mermaid kabaki khot The Little Mermaid lani kapuri kabarit. Henry ya kane ka film lashim na kajing tho unong tho baponam na Denmark u Hans Christian Andersen. Kane ka film kamde ka khana kabankong kabapanpli yaki khamat jungi shapang kini kipuri. Katkum kijing tho handai kapuri banengkong tam haperthai kade ka atar gates kabade kasim jong kaduriau ha Syria. Henry kabapela kalong ba kam simlade kapuri ha kabanengkong. Kalong kandong nyalam niam jong kawe na kinyam tenrai bat kalong kabrio kumbalong mga bad mapihi kabala itanat samla bat uwe usenrang. Anda kilaya songlok ulok jongka ulak klat no bat kadaw kalong kabapela bat bomla bantip tikna. Naba usudu bor na kadaw ka jinglong klan bor ba kenjaman siem jong ka atar gates. Hadien kalayo ya ukon kalas ngo kuslay hadu kata-kata ba kala no yap no yaladi ha kawe kaduryaw. Henry kiblay duryaw kila isin ka namar kalong ka ba bahabriyo shikaday bat kila pendim ya ka kum kapuri. Bat hadu mentamane kalong kablay jong kaspa bat kajing songshangan na kabanta kibamane yaka. Bat ladonro sa uia ublay jong ka kajing stat jadu bat jing thau ha Mesopotamia lani ka ri Iraq ha kaperthai bamanta. Une uday upuri shenrang lani uta umarman bat ka ka khana jong Layatho daki kot khana puriskam ba ulapan yaki jing thau haperthai kiba mauhi ulashna na kajing slay balapha da ublay enlil. Layatho ba ublay enlil ulatmu ban penyap yaki brio baro haperthai na kadaw ba kajing perta jongki ka pendu dam ya kani kajing tho layu I ha kakot atra hases bat ka epic of Gilmark. Ha ki khanatang na Japan layatho pakadan kapuri kabakerteng kaningyo kabade kadokha kabahe bha kabadan ya kador bro bat kasentor shri. La junget dakinong Japan balada bam ya kaningyo pinyo ya kajinglong samla bashijunom bat pinyo ro ya kajing bhabreo bamla batansyo. Ha kibenta jong ka Afrika kidan ya ka mami wata ka kentin ka bamot mami water ha ka kentin pareng. Laju ong balada ka ibha yapi
kan aibor jadu yapi hendrai, lada ka isi yapi, kan bread yapi, bat aibam sha kisha kha kadurio. Ha Ireland kidan ya kipuri bagi kot meros kibababriu shikade kibadan ya usnyu bajrngam. Kini kimeros ki hapong da kajingpong kli baki kot ka kohlin druid kabade kajingpong kli kaba aibor jadu baki laban im hapo duriau. Harasya kidan ya karuselka kapuri kabadlong kababha batsniu ha kajo kapor. Hendrai laang bakine kipuri ki kelabha ha kapor thong kibrio bat ki yarap da kaba ya ki jingthong jingtap. Hendrai ka jinglong kabasniu jongki kalang ba hadin bakila yap shirkai kum kibrio ha kaperthai bat anda kila puri kitan ya kibrio ha durio bat penyap yaki ha ki bental jong kari khasi laju osngau yaki khana shapang ki puri bat layatho bakidan artli ki jat puri ki puri bali kilong ki babha bat ki puri bayong kilong ki basniu bat ki jupanyapru yaki bro da kabatan yaki hapo ha Amerika bon na ki duriau kilong kayeng nakabenta ki puri baki khot lasen kakantien na France kabumot lasirin kabamot the mermaid lani kapuri ha kakantien khasi habayakren shapang ki puri nimla banklet ya ka khanatang Greek shapang ki puri ki bababrio palat ki badan ya kamansiam basnio napo ki batmu bantambor batnyap ya kinonglet kai durio nimla banklet ru shapang ki puri ki balalet tambor ya Odysseus bat ki brio jong u ki balalat thau na kini ki puri da kabaset da ki kenjakot ha ki skor jongki khnang banlat na kajing sha penbet bat kasur bathyang jong kini ki puri balakot ki sirens. Hendrai ki puri kimlong ki jingthau balai asngau tang hakipor bamben barim man baja hendrai layo jingtep na ki brio na kaleng ka perthai shapang ka jingsham jongki ha kaba kilayo I ya kini ki jingthau ha usnam arspa khatlai ka channel Animal Planet kalapan mi ya ka documentary kabaki khot Mermaid the Body Found kabalakot hadu lai .100 million ngut kinang pek kani kapanpau baka phang padeng kajing yakran shapang kipuri kadang dan hadu menta meni wadla shimlala ban tip tikna ya kajing dan jongki bun kila persang ban penthame ya kibrio ha kaba ha usnam khat praspa saupuar upiti barnam ulashna ya kapuri kai da kabasu lang ya kakli bat met usri bat ya utdong jang kadokha bat ulapen I paiba ha kawe na kijing peninam da kabakamro ba ulakit ya kane kapuri kaba uai kerteng the Fiji Mermaid na kadaulenong Fiji da kipau hajar ngut kilanget ya kani kajing shisha kalong ba patla bantip tikna shapang kibrio kibala yokem lani yoi ya kapuri kaba shisha wat gijing yoi u Christopher Columbus ha usnam khatsaus pa khandai phulai ya kipuri lakam daki expert ba kamlong kaba shisha kajing batai u Christopher Columbus shapang kipuri kalong ba kimda babrio than kumbalakam namar bakilong kum ki shinrang brio hendrai ki scientist kilakam ba u Christopher Columbus shimlayo I ya kipuri hendrai ulayo I penban ya kimrat balakot manates laong bakini kimrat kijrong kumbalai phulai phut bat kidei nakajo kalong yeng lani ki species kiba uhati ulawan bat kidei kimrat kibadai tang maki kibalong kibabam plang lani kita ki herbivores ti kumno u Christopher Columbus ula ban bakla hadu katni laong bakini ki manates na jengai
kidan kajing he kum ubrio bat ki kiti jongki kias riem kum ki kiti brio ladapet na jengai kamtam kajing don jongki ya kitaman kapenlang bakinya sriem baha bat ubrio laya thuro bakajing kenja bat kajing bom yoi para brio da kitayau kala penlong ya u Christopher Columbus ban kum yoi bakala ban pentikna ya kani kajing kam lalap ya kishieng lani ki skeleton jong kapuri hadaulunong Mombasa bat lawanra sha England ban wat benia Henry lalap bakadai ka skeleton jong kani kamrat Manatus. Ya kani latho ha ka magazine of natural history ha usnam kat praspa laipo. Namar ba kapuri kalong shiteng brio bat shiteng dokha layatho daki scientist ba kanamlong kabala ya kabenta bahajrong lani kabenta medbrio jong kapuri bakan im ha kaduryo namar kajing kriat bamla batay ladnyo lada kidan snyo bajrong kum kiwe kimrat habaya kren syapang ka evolution ubrio bat kadokha kilong kibaya pher hadu kata-kata bat ladala ban songlok hapadeng jongkiro hatu kapuri kan kha khun kum ubrio lani kan kha peleng kum kidokha Henry mano bantip yo lese kidan shisha bat ngimpat ya kendo yaki lani kila banbun kibala kendo Henry ya kajing ya thu jongka jingsham jongki lasha krenben da kajingkam bakimlong kiba shisha bat kajing don jongki kala banlong kiba shisha naba katkum ki start war benia jong kaduriao kila ong hadu prapo person jong kaduriao shim lala banwat benia kamtam ki benta bajilio jong kaduriao kumta kajing don jongki ha kani kaperthai kadanglong ka mystery kaba lesi ha kawei kasni ansalap ya kajing shisha di parlok menta nilapoi sa kabukot jong kani ka video bapinam do ya kiwe pat ki video Semua like, share, but subscribe ya kani ka channel.